Kane ka dei ha phyllaw ïing jong i mei, hangne ha shnong jong ngi, Mawsynram, ha War Mawsynram shane. Une u dei u phanding, ngi shong ha kper, une u dei phanding. Une u phanding ngi lah ban, u dei u phanding. Ba, utu uba lah ban bam em don hapoh khyndew, lada ngi lah tih ka khyndew em, u heh ka kine, khoh ïa ka snep sa bam, u bang ha. Kane ba thung ha phyllaw ïing ne ruh ne dei sla. Ïa kane em, shane shane kyndong jong ngi, pyndonkam ka sla ban song ja. Lada leit sha bri em ngim ju rah tiffin, ngi song kane, ngin song tympew. Ïa kane ha ka ktien jong ngi ki ong ka hlaru, ka hlaru song ja. Ka don ar tylli ki sla kum kine kan. Ïa kine kiba thung, ki barben, ki ong hlaru ja. Don pat kawei kaba kham stang kaba heh kata te, ki ong ka hlaru tang. Te ngam tip ha ka ktien nongwei ki ong slariu ma. Slariu ja. Te kane ka dei ka kait, kane ka kait kaba long ban bam ma. Te phi i, ne, por ba dang san ne ka dang rit kumto. Kine ki kait. Une u dei Sohkynpha. Une u dei ki kait. Kane kan ka kait kaba la heh. Nyngkong ka dang rit kumto. Ka la heh pat kumne, sa pom ïa kane. Siem ïa kane, ngin sa sop pyn-ih kumto. Ha byrni kumto. Te da ka la long, ka la ih kumto, ngi la long ban bam. Te sohsaw. Peit. Peit ha nongkyndong jong ngi peit ne sohsaw. Ka shnong jong ngi, ka shnong jong ngi ka dei ka Pynden Sohsaw. Te ngi thung ïa u sohsaw. Ïa em, u sohsaw. Te da la ih tu ngi kheit ngi bam. Te ne pat u dei u kwai. U kwai te ngi tip lut baroh khoit, ha Shillong ruh ki ong u kwai, waidong. Te ngi thung hangne, u kwai ruh ngi thung, une u dei ba dang rit, dang khyllung. 5 snem ei ei ngi la ïoh ban kheit.